Kajing puli na kitab jing panpaw, kalenong kabakhat san kadukot kabaningkong hadu basaw. Ngaw yones ngalai sa kawai pat kadak habeneng, kabakraw bat kaba iping. Hinyaw ngut ki angel bat hinyaw tuliki klam, kiday ki bakhadu. Namar, bat kini kajing bitar ublay kalakun. Bat ngalai ka kaba kum kaduriyaw iyed, balakle lang bat kading. Bade gitu ki bala job yaw merat kelaw, bade kadur jong u, bade udak jengkeng ka kerteng jong u. Bagi aite arut kaduriyaw iyed, lem bat ki duitara jong ublay hakikti jong ki. Bat ki arwai, ya kajing ruai Moses usyakri ublay, bat ya kajing ruai jong ukhun lang brot ki ong. Ki badan bor bat ki bapala ki kam jong me, ko try ko blay badan bor tam. Ki bahong bat ki basisya ki lenti jong me, kos im ki jaj benriyo. Mano bom tieng bat pendan burami ka kerteng jong me, ko try. Namar tang mami marway bakhuj, baro ki jaj benriyo kinwan bat kin mane yami. Namar ya ki rai bisar jong me, lapen syai kedar. Yaktin jong utray. Kajing puli na gospel bakhut kat kum Lukas, kalenong gaba arpu wei kadukot khat ar hadu bakhat khandai. Ha kata kapor ujisu laong halaki senran, kin kem ye phi bat kin le ben le kho ye phi, bat kin IT ye phi hakis nakong, bat ki patong, bat en sapatom ye phi khmat kis em, bat kilat na kabanta ka kerteng jonga. Kani kade ka kabu na kabanta jong phi banyang sakhi. Namar kata torai halaki dok nut. Banam kuslai lupa kumno ban jubam. Naba ngan sa ya phi ya kajing panak katien bat kajing stan. Ya ki ba anom dan no na kinong shon jong phi ban la bani aireng ni ban penyap nia. En sa IT no e phi wat da ki kmi ki pa bat ki hinmen para ki kor ki jaj bat ki lok ki jor bat ya ki to ya ki katto ka nengot na phi kin penyam phin sa sha isi abaro na kabanta ka kerteng jonga henry wat wei unyu khli jong phi anom du ai da ka jingai sha jong phi phin sa yo yala ka jing em ka gospel jong utrai.